juang bat kabadon kam kalam bangin ya rengkat bat ka parti bat ngamar tin rengkat bat ka jing kersan kom ka chat penreu ka bangi phai khamat shoblai utau blai bangi sakri ulong blai badon bor paro mano balapan mendur ba in job ka jing job ka bamdan mano balapan mendur Delhi kiran kita ki para MP abang kita itu ki om yangi deki mau giant killer namar ki om kabam la panlom engom tau blay bangi sakri tau blay bangi syaya batu amdan kabaye amdan kabam la ban ngam artatin rada kum ke chat penri sisa kayai phai khmat shobre bat mangiru kum ki pat nom shoksno ya ni da kalanti ru kabadai oi kanum long kabasuk shibon ke jing rai ni ya next scam hakin nom ru wat next scam ru combo play wala pan pa bom don ka don ka bam la rengkat pat kanjat beriu ka bashme kara panang ni shukmat ni ya de kalanti ka bathmai nam artatin khandya ru pangin yi session pak ya ke buron jong ka ri ka chat penriu haki ba pon ki banta la ka long ka trei ka kta la ka long ka koi ka khia ka pule buthi war kan jinglong jing hi ka ba ki kini ki si nas okhya shikade ka ba adu adal hiru ki tip shaphan ka ne ka jing hiar jong ka chat penriu ka jong kiba teng ngam bodon way wong kitip bodon pat raksu tong shlong kamal kiam hadu kata kalong ke ba ni hap pan yang penyelong kawai pan job ya ke kecing snail kham tham ka batte ka bakom ye kon sama ke chomi te bat ka dei kecing snok tilang jong bar pangin shim ni la ka jong ka jing kle kum ki kmi ki pa me pan de phot ge da jong kamra kon samla mau pan don ye ge jing ket kli phede ga lawe jong ga ri ba ka chaj patri pan ni hne kum ki nong yalam nin le ga jong ga banta pan yalam da ka lenti ka badai kum bala pun soi brai we ta nong yalam onong yalam de ta ande ta ku ban spen I yang ta ga jing chngai rei ban pun long ya kata kabau uyut I chngai dang ba ban poi sha kata nginginum la klam ka jing snok ti la kum ta ngai khot me we ya philang baro nang ne shakman ka don ke MPC election ru ka ba phi ka ba don ha jing khang jogi ka MLA election namani don kamru ya ka ban yo nu la kam ban sisa ban penur longken ya kata ke jing chngai don kam ya ka jing kersan ka jompi iwe met bat mensim kamau ngimde naga benta ya lagi ka VPP kam yang naga benta tang kita ma kompangayang benta ni ka por ko MP am de MP jong tang kita ki kersan yu pra ngade MP jong baro way ka mensim ba kodor ka bahab hapo ki lai phun riu tuli ki consultancy te kumta khot ewer ye philang baro amdei tang ki nong kersan joga VPP rei ma phiru ki wei par ba pinya don bentalam pat kane ka lenti ka bathmai ka banlong ka jingkar khu ya ka lawai ka shisi ubrain kar khu yagi ubrain ka shanbor ya ka ni ka jingya lenti ka jomi khobrei share dar ho